Kawai kakali Bolero jangkatnat Water Resources Ri Bhoi Division kalasha wiang ding henne ka step ha kapor bakala penyang hajaka penyang kali ha office hu executive engineer Water Resources Ri Bhoi Division ha ka shnong saiden katkum ka jingyo jingtip ka tei ka jingja kala ja ha kapor komba arshi teng a min step ha ka ba ka tei ka Bolero ka badan yo registration number ML not iway saw handru saw ka badai jangkatnat ringkat ka wei ka thok shaka kila ingkhong khan sho halor ka te ka jingja la pyntip marmar shiki pulit ka fire and emergency services kibala wan ban pinlip no ya ka ding kat ba ka wei pat ka kali ka ba done your registration number ML not iway san lai san khandai kala julor melu mala nakalyang ki pulit kidang penlong ka jing toket halor ka te ka jingja Dale, klik kan itu belum. Cuma kini deh bos yang merjang itu jam 2.